ngin ang kaliang jong ka itu East Giant Hill District ilapo yang ni launch ng police station banbo ya jing jor persya ya gitu ki barjala ki bakren beng ki bakren dagaktin maham ya gijat menri jongi haga jing ede bat ka katu jing jamenin hangte po top simen ha katu ka public hearing te ngina nakaliang jong sang ni panpaw ya jing snusik bakraw ba nalor bala don ki bor district ki police department ba penjak ba pej ya katu ka jingyalang nalor kata gitu ki ong no ki barjala kumno ki not ban kren hadu katu gitu kiten ban ong daga kiten jong ki kiten ong wai maro sale ko maro sop ko maro kamut ayu kata ngi hang ne ngimon ban shon na ne ban bisni ya kata ka top simen Hendra ngi panpaw yang jing sing bakraw ba gibriu jong ka kumno kinot ban kren ya ga jai ban riu jong i hadu kato namar ba ki wan sene ban wat jing ban wat bawan sene sathan jong i ban tre makta mangi bawan saka than joki te hanakaliang jong seng ka panpaw yang jing sing bakraw bat kawai ka seng ka kwa ban bu mat jong pai ba nado menta ka ngi kum ka seng in boycott ya ki product jong ka top sem cement limited tat hadu bagi tu gibriu bakren bank ki bakren maham ya gajat banri jongi kin pensailan kin wan panma ahmad jong kaseng dan ahmad jong gabri hi hon trip bro ko we te nadu menta kasngi kaseng hi bat ka kerpat ya boro ki gabriu hon trip ko badon ki ka hardware bakin boycott no ya kani ka produk jong ka top cement tat hadu baki aga jing pensai lani bakin panma ahmad jong gabriu ni trip ni ahmad jong kaseng hi te naliang jong kaseng naliang jong sentral ro kala simkhia ya kani kam bat naliang jong sentral ro ka simkhia ban nadu mentah gasngi kan boycott ya ka produk jong ka top cement te naliang jong kaseng ka panpaw jing ngasi bakraw ba sngabiu ban ong ba ban i ba kat katu ka jing jia menin hangte hapo top cement ke bah hapo badon hapo hangskai klem dodon kita ki ba klejit ban yada ya ka snong kathau ya ka ribat ka jai ban rihi te kalong bas ngaus ka ege ba pan ngausi ban yo i ya kum gini ki ege nomor ba ki ba kila dep jet ya ki ta ki nong mikmat bakin yada ya ka ribat ka jai ban rihi heusi bat kalong da umwe te kaseng hi kan bo ya gajing maham saboro kini ki company badon hapo kani ka narpo ilaka banane sikmat bakim dai su ban kren klemakor lane ban kren maham ya gajai ban riu jongi nga kwa ban ong gawe daga ktin hindi daktin joki Gio Orginedo tangata gawe ngangai kini baro kini ki badon sini kini ki nong bet bade ki mender mau kila sangat ya ta ktin Gio Orginedo kumbalong menin ta kaseng gamla ban pidang dadeleru emban sumaham lane ban suberngem ya jat ban lai ihi ba lapteng ka sa social media menin ba don ka public hearing apply trik jong penai pra arjar apply ang neha lom snong neha top cement de kumapila i badon ka public hearing na kabentaban expansion jong kini ki top cement ban penhe de nilai i ba don ki kenram ak baidai bat ka public hearing de ngin na kaleng jong kaseng ni siusi ka bakraw namar ba ki barjala iwan ban yuroj na kabenta Ibriu jong gabriu ni trap jongi nimban se kanu kadap kajing panggadonut habayo i ba ibarjala kiwan ban kamtrai iwan ban lemeng ya kibriu jongi kimsalia wat yakin theiro ibom daulati de kumta ngi kum kaseng hi nilatip ba ngi kum kinong snong jong kari India hi don kaan ba ka artikel arpaway jong the constitution kalak kredsyay ba the right of life and personal liberty kamut ba
ngi kum kinong song jong keri dia hi don ya laga jong karai ban im ban song suk song sain andre uno pat uni bar jela bala don gi pulis ban pahara andre maupat ulasim ya kabor jong kipulit ban penbor lani ban haras nag mata kipai ba jong kebri trap ban penbor yaki ban syok bandat niyo snyo ba la ong maro kemud ba wong pak syok pak dat yaki bri jungi tekung ta ngi kum keseng kumbang lawan ban ai ke jing ujor nag benta kini ki briu ki barjela ki ba wan kam trai ba wan lemeng hakane ka thain jungi tekum ta kum keseng ni ngilawan hakane kesngi ba di police department makin simkia ya kene nang ba karihi bat kajai mendriu jungi kan sok jong sungai